Hello paralok, em kawei ka jingjia korap. Sngewsih u khana ïa phi, to nei daw, slem ka pynmih ni video le, to nei daw mchait ka actress. Tu jan dap stiaw mchait ko. Wat bun ki kjut ki wa kai jok man kumal i por. Te paralok, ko ong ïa phi, to bun sien jok kynnoh phi ong phi. To wa slem ka pynmih video, hynrei hor slem ka pynmih video le, to nei daw em ki daw. Te la khlem ki daw le im jok slem ka pynmih video, man ka sngi pynmih ka. Jok ong phi, ong phi nai man pynmih ka man ka sngi hynrei em ruh pynmih ka. To nei daw em ki jingïakurum kuram hatu nei tai, bun kam la nei ym chait. Te ini wa hadien le nei daw ym nang ka pynsha, iti daw ym em pynmih ka na video. Te klar jan nang rap chim por ki continue biang ïa tu ka film Ham Ap Ïa Ki Ktien Ki Bru. Te paralok, ïa cha, te ham kynnoh, ham kyndai re. Wa slem ïa ka, to nei daw ym chait ka actress. Ka man ko ka meng, te la dam em da ka, te ka film dam lah ko. Te man hi ka le ka film. Te daw, te kwah pyntip ïa phi, sha phi ki paidbah lane ki viewer. Bun sien jok ong phi, ïa ki slem ki pynmih film MCE channel. Bun sien jok ong phi ki MCE channel mut kam ni ba i man ki slem ki pynmih video. Kwah u khana ïa phi, kam kini ki video la kam khana ïa phi to nei daw ym chait ka actress. Te, khublei shibun.